Tirot Syiem unong yele lai lu jong ka jat bandriu khasi ulalong Syiem jong ka hima nong khlau ha kapor basdang jong ka spa asnem ka bakhat khandai la juteb yu u namar ki kam shlo jong u banyale persha e ka jingsan shar ki phareng ki balathmu ban pinyar ya ka British East India Company ha ka ni ka singi rakhi ka ba shi spa khanai pusnem jong ka jing khlat no ute u khlawat labo ikisentiu bat la penlong ru ya ka jing sngap jar ha ka lenga Jylla Hamadan yoring hep shillong kinong yalam jong ka khasi student union lani ka KSU ka FKJGP bat HNYF kilay lumlang ban perkhat ya kapateng ka bane jong u Hari Bhoi district ki dekhat ka KSU bat ka FKJGP kilay lumlang ha Jawahar Navodaya Vidyala ha Nyangbari bat kila ai Burom yu te unong yale lai lut khasi Tamlay ka jing trang bagi perkhat nam tau padba ya ta ka jing sup Napan mentat ke mar ke mata, pensuk ke lek kawan. Ri perkhat ye ke ai kita cing mentoi simen. Handai ban yakan nam tak ke polisi. Ngem ju iru wai tu minister benong. Kami polisi bedong don kamban lek no marma. Ri kren tang ye ke ai cing mentoi nam ta jong tihi. Ri ngi kum ka chat mentriu dang ya ye le dang ya ye khun. Hang ni sni perthai bakandon tak cing singai, bandon ka cing kermen. Naman tayo kilaway, kibanwan nakaway kapateng siya kaway pa. Hamairang lapenlong ya kajing mare kum kadak kajing Burom ya Tirot sing ha kajing rakhe ya ka Lyngkhuh Sngi yap jong utei uriu kraw bat kajing dap sans pa asnem jong kahima nong khlaw. Da kajing kemen ka bakraw ki samla ki khenna shenrang bat kinthei kle shimenta ha kajing mare marathon bat jingnya cycle ha kajing jingai ka ba khatsan kilometer. Ketika jing Yakob kasdang nagasnong kinchi batlapen kut no haumat Tirot sing ha mission mairang UMDC ka mau thad ration uba Powell Soklet ulapen pau ya ka jing ateli jongki patba ha ka barakhe ya ka history bat ka riti dustur jongki Saya sedang berjumpa no jong sim kena sim simai kalau di rumah jadi bakum juru security ya ka kita sensasi di rumah kena kau ngai pri pigoro guna nagai kopor ban air kejepat baktian ya kini kisama ki habit ki sumta ka second race kalau nak lagi kisam to negara presiden jab jogi Hagan ka singi rakhe jong ka Lyngkhuh ka ba shis pa khanai pusnam ka Syiem jong Tirot Syiem ka im ha ki do no jong kitu ki baken mau yo u ka jingele jong u kadang ye beteng ban ai Syiem ki pateng ka penken mau ya baro ba ya ka jing lai lut shimla ai layale na ka benta jong ka bat nakabenta ka Jylla kata ka jingale kadang yailong ka bakongsan Bureau Report DD News Meghalaya